Tiga jango U Trai bingil abani asyam ni kendo ringkalang barfi ngadan negara shnong kalai ke shnong beit nat ke jagariang hangne gidan ke pentor ke ba hangne gidan ke jingri ke babon hangne kadan ke trai ke kta ke rep kariang ke ki ke kamai ke shnong banga kwa bani kren ni ke tien ke joblai ne ke kitab Proberb kalanong ke khatway ke record ke khatway ke Bible kong kumne da ke jingkyrkhu jong briew beit ye ke shnong la pynkyntiew hynrei la pynkyllon ya ka ke shyntur ke jong bymman hausem ka kenai spa kenai po ngakala ka bemut bat ngapriang U Trai bat nadu bangal kala bemut ngala priang U Trai Jesus Christ ngakwa ban syakriyo belai ngamdan jingla ngamdan jingnang ngong trai pendan kamyenga bangi I ke jingjot ke shnong ke thaw ke imlang ke salang ngayam ngadwai show belai ngampat nang yalap ngampat nang banai ngadwai ngayam ngakaang U Trai bau belai pen emi ke shnong Baun kta ika shnong ginong shnong ke be ke kya ke be ke jisneo ke jing bymman ngaken ma ha ke snem ke por ipa ba ime ke ju khro enga ba yam namar ke jingjot ke shnong ke thaw ngak linear show blai bat muslim ni ke thaw trau kuntu pun ki ke men sim bangan ki men mi ban lek ban ya iki benta juga shnong ban kyrkhu ke shnong bau bele kta un kren iki briew muslim ni ke thaw trau pun ki ke men sim ngile chega jaga ki yalum ki khna ban yale khalai shalom jingte ban yalap ke gospel ngislang ban ïeng hakidong kila ban yalap ke gospel baga sedang ke jing trai ke jong blai ha ke shnong ke bangi bat dakata ke jing duai ke bangi duai U Trai bele usang ban kta usang ban trai bau sedang ban ai coming ban yalap ke gospel bagaran ke jing trai ke jong blai karan ke jingkhla ka jingbriew kanan ka bor haga jing ïeng jingbriew ke jong blai nakhamanda ke shnong ke thaw kani ka Bible kitab Proberb lanang ba khatwai ka khatwai ka daga jingkyrkhu jong briew ba beit ye ke shnong la pynkyntiew hallelujah ni dan ka jaga ban kyrkhu ye ke shnong ka karteng ka dan bor ka ba im ka U Trai Jesus Christ ni dan ka jaga ban kyrkhu ye ke shnong ka jongpi la ka shnong bi ka dan ka jingtem ka dan ka jingklumar ka dan ka jingjot ka jingphla ha ke teng ka dan bor U Trai Jesus Christ ngakyrkhu ngabeno ye ke mesim juga jingklumar ke mesim juga huri hura baro ke penjot penprai ke shnong ka thaw ke jongpi ha ke kerteng ke dan bor ke im ka U Trai Jesus Christ ublay kwa ibiginong shnong kiba na ka jaga Bapin kan like kabamot pin pai show blay pig bal atip U Trai duai show try the shnong jongpi kyrkhu ke shnong jobi IT lady show blay IT yelady show try dem khosio yam wat ke khmat jomblay kyrkhu ke shnong ga jongpi bless ke shnong ga jobi nama ga bor ke jingkyrkhu jong ki briew ke jong U Trai ngakan ma ha ke snemru ke baja ke ga benta joni ke than maulai ke jongi baro ke ga bala sha nyu ben sha nyu po yam show blenga ju ang show try ban yam try trace it try hari ke than maulai transform se try ke ga maulai baro go ke ga bor jo ga gospel de ga bor ke jami go try ksta go try ke nong shnong ke jaga pynkyllon se try de ga bor ke jong me Penim se try say nong elap na ga jaga pa getting Bible ga jaga try say gibri ga shakti ngi go try namar ga Bible gong kitab Proberb khatwai ga jingkyrkhu jong bri ba beit ya ga shnong la pynkyntiew kadangan ang ya nganang pulis isu ga tien ga jong U Trai Proberb khatwai la nong khatwai naka Bible paring gong by the blessing of the upright the city is exalted da ga jingkyrkhu jong bri ba beit ya ka nongbah Lakentiew ka nongbah da ga jingkyrkhu jiki briew ke ba beit nga khodi ke nong shnong ka nongbah ga jingiri again ïeng ngin kyrkhu ya ka nongbah but de halor jongane ngala tho ke kot Sebang ka nongbah shalom ka jingthmu ka jong blai ka nongbah ban kyrkhu ka de ka nongbah ka jongi bangin I ka jing penim ka jing polite ka jing penkalador Hapdeng juga dekat thma yakni apre ka bor jindom baga bor joblay ka nongbah shalom kadi bingen ïeng haka karteng ka U Trai Jesus Christ ban kni no ikni ka nongbah ïeng pi ka shakri ka jong bala yalap ka gospel dua yesai hallelujah U Trai khot ing abari fi ni kisni ke bementa da ka jingkyrkhu jong bri ba beit ka shnong la pynkyntiew
Try nga aingo yeme nga dane ni shnong go try. Nga kyrkhu ni shnong nga jing trai ga jame. Karang jingkyrkhu ga jipan im ga beneng ga bala pli. A blade jong aga beneng bala pli. Try ga jinking beneng hangni ki angel jime ki ki kan hier ban try ka ni shnong. Bari ki shnong ba bon ga try. Karang beneng ga bala pli ki angel jo try ki ki kan hier. Many a shem ki briew jime ki shnong ki tha baro. Ngi kyrkhu ki shnong ba bon ka ri kasi jantia ga jala me khalia. Ngi kyrkhu ga nongbah shang preng jo ga jaidbynriew jing ka shalong. Kan ma de ga jing try ga jame. Ka jing tem ga bok khre kan ke riano. Hapdeng jong Jesus na nazare. Ka bor jo ka kiat ka bor jo ga drugs. Ka bor jo ga jing jot ka jing pra ka jing tmus ni sultan baro mak ka kriana kan ka jing panem ka jing palai ka jing ban khia haka karteng ka dan bor ka em ka jong Jesus Christ khon jong balai. Hallelujah. To pinong gebla kyrkhu pikinong senshar shnong kinong senshar ki rai ki la ka kit kima pikinong senshar ki emlang salang ki ber ka nongbah shong preng jo ka jaidbynriew ji ki emily ki mdc nga kyrkhu bi baro haka karteng jo tra Jesus it ka jing ya ka jing senshar ka jong tra khli nong senshar haka nongbah shong preng jo ka jaidbynriew haka shnong ge jonga ba jabi haka karteng jong Jesus oh tra ka ba ka ri jing ka long ka bala kyrkhu ka ban pinmi la ka jong ka jumi ka rap jo rap jab ki so ki pai ka kamai ka ji ka ri jingri baro hallelujah ki belong organic ni dry ha ka ri ka jingi kan ri jinga long bla kyrkhu da ka jingkyrkhu ka jong try ka jingtim ka me jaka ha ka ri ka nongbah ka jala ka jingi ha ka karteng Jesus nga kyrkhu bi ki bar baryang nga kyrkhu bi ki bar jingri nga kyrkhu bi ki ba tray ki bakta nga kyrkhu bi ki ba kamai ki ba kaji ka jingkot jingkhya ka panga shitom kan me jaka o ka rep karyang jibi ka ri jingri jobi o pynkyntiew ira shaprang shakba pilong bala kyrkhu banong ka jingkyrkhu ha ka karteng ka bran bor ka Jesus Christ ubana Nazareth. Hallelujah. Try ya dai ka ri ka nongbah ka jala. Anam dan ka no ka jing penjat. Da ka no ka jing start thaw sha. Jing briew ka pyrthei ban penjat. Ya ka ni ka ri ka jingi ko da. Ya ka ni ka nongbah ka jala. Ka ri ka si jantia ko da. Baro ko ya ra kerpan ko da. Ka no ka jena ka jing khmi ka jing na baneng ko da. Ai no me sno ko pa ka reng Jesus Christ. Hallelujah. O ka ka ti jong da. Ka ka din dan ka jo blai ka jaga bar phi. O try ka ban kyrkhu ye phi. Aga tray kakta ka rep ka ki kamai ki rempi yang tulang ka kyrkhu ka Jesus Christ. Amen. Amen.